Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ha ka 6 tarik u Risaw 2020, ka Dorbar Shnong Kynshi Bangla ka la ïoh pdiang haduh 72 byrni u khaw na ka kti ba sbun jong u Bah Eston Singh Jana Nongbet, ïa uba la bhah pat ban sam sha ki paidbah kiba shong ba sah hapoh u puh u sam jong ka shnong. Na ka liang jong ka shnong Kynshi Bangla, ka la sam pat ïa une u khaw sha ki paidbah ki bym don ïa ka ration card bad kiba la shah ktah ha ka jingshlei um jong ka wah Kynshi ha u bnai Nailur 2020. La pynlong ïa kane ka jingsam khaw ha ka phyllaw jong ka ophis treikam ka shnong Kynshi Bangla, ha ka jingsakhi lang jong u Sordar u Bah Aibanri Kupar Syiemlieh, ki nongkitkam shnong, bad u Bah Ricky Syiemlieh, uba la wan ha ka jaka jong u Bah Nongbet, uba dang don mynta hapdeng ka met ka bym koit bym khiah. Ki paidbah ka shnong Kynshi Bangla ki la pynpaw ïa ka jingkmen bad ka jingsngewnguh ïa u Bah Eston Singh Jana Nongbet, uba la kloi ban ai jingïarap ïa ki hapdeng ka jingeh ba ki la ïakynduh. Nga ai khublei ïa phi Bah Jana namar ba phi la wan ai isynei ïa ngi u khaw na ka bynta ba la shah jyllop ha ka um. Hynrei tang U Blei uba tip bad uba syngkylliang ïa phi, ym don ei ei. U Blei u nang kyrkhu bad u nang pyllait ïa phi na ki jingeh, na ki jingpang, na ki jingshitom baroh. U Blei un ri un sumar ïa phi Bah Jana, khublei shibun eh. Nga nga dei u nongbylla ha jingkyrduh ka bylla, nga ai khublei ïa phi Bah Jana ba ai khaw. Te ïa une u khaw na ka liang jong ka shnong, baroh shi katta ngi la ju ïoh na kiwei kiwei ruh, bad ngi leh ban ai ïa baroh ki nongshong shnong. Hynrei mynta pat, namar ba ki don ki katto katne ki jingjia, lah ban ong kum ka jingshlei um. Kata kaba nyngkong, kaba ar pat ki don bun ki nongshong shnong ka jong ngi ki bym don card ration. Bad kumjuh ruh kito kiba don ki card ration rong blue, kiba ju ïoh 6 kilo shi ïing man la u bnai. Te ngi la ai noh tang ïa kine. Te nga sngew ban ai khublei ïa i bah iba la wan shakhmat. Ha kaba kum kane ka por lehse ngi lah ban ong ki nongshong shnong ki jong ngi kiba bun ki dei tang ki nongbylla sngi. Bad kane ka por ka long ka por kaba khim, ha kaba kim ju da kham ïoh than eh ïa ki kam bylla ruh ngi lah ban ong. Te hynrei ine i bah i la mih shakhmat na ka bynta ban ai jingïarap. Nga sngew ban ai khublei shibun shi hajar nguh, bad nga kyrkhu kyrdoh ïa i ba i nang ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Namar kawei ka point kaba nyngkong eh ka long ba nga nga kwah ban mih shakhmat ban ïadon ryngkat lang bad i, ka long ka don kata ka mynsiem kaba nga sngew ïahap ïa ka jingleh ka jong i. Namar kumba i ong hi, namar ba nga donkam ïa ki briew kiba duk kiba suk ba in peit. Namar kumba long hi hangne hapoh Mawthadraishan ha ka jingpeit ka jong i ka jong i, namar lai pawa ki dei ki briew kiba duk, shi pawa ki dei ki briew kiba kham ïoh kham don. Te lehse kane ka jingleh jong i bah ha kane ka kynti kaba mynta ka long kaei kaei kaba na ka liang ka jong nga ngam don kano kano ka lad, hynrei nga ba nga peit teng teng ïa ki briew nga ïohi nga don kata ka mynsiem, hynrei ngan leh kumno haba ïa la jong nga duk. Hynrei haba nga ba ki don kum kine, lehse na ka liang ka jong nga nga don tang kane ka lad ka lynti ban ïarap ban ïadon ryngkat lang bad i ha kano kano ka por kaba ma i lehse i don jingthmu ban ai ïa kine jingïarap iba rit ha man la ki shnong. Te lehse ym dei tang ha kane ka shnong Bangla, hynrei ha baroh kane ka Mawthadraishan kumba i la ïarap na ka bynta jong ki shnong kiba duk kiba suk, kiba jynjar, kiba ri kiba raitong. Te kumba long man ha kane ha kaba la dep ha ka 25 tarik, lehse ka jingjia kaba shyrkhei hangne hapoh Kynshi Bangla, kumba ngi la ïohsngew lyngba ki press, lyngba ki kot khubor, lyngba ba ngi la ïohi hi da la ki jong ki khmat. Namar khamtam nga ruh nga dei u nongshong shnong hangne hi, namar nga la ïohi ïa kaei kaei kaba la shem ka jynjar ïa ki paidbah. Namar teng teng hangne nga shu ïohi beit tang ïa u sordar ba un mih shakhmat ba un kner ïa ki kti, kti kadiang kti kamon na ka bynta jong kito ki lanot kiba la ïakynduh ha ka jingshem jynjar ka jong ki. Hynrei ngi sngewnguh ba lehse ba ki don kum kine ki briew kiba kloi ban ïarap ka kti kadiang ka kti kamon na ka bynta jong kine ki nongshong shnong kiba duk kiba suk, kiba rangli kiba raitong. Te lehse ine i jingai barit jong i Bah ha kane ka kynti kaba mynta, lehse in long i ei ei i jingkyrkhu. Te kumjuh ruh na ka liang ka jong nga, ngam don ei ei, nga don tang kane ka kyntien kawei. Te lehse U Blei u la un kyrkhu un kyrdoh ïa i khamtam nangne shakhmat, lehse ba in lah ban leh kham bha shuh shuh kumba i la thmu. Lehse un kyrkhu ruh ïa ka ïing ka sem ka jong i, ïa ki kam ki jam ki jong i, khnang ba in nang ban roi, khnang ba in lah ban peit shuh shuh ïa ki briew kiba shem lanot lane kiba shem jynjar. Kumba i la ong hi ma i, lada ki don kino kino ki jingeh na ka liang ka jong i, katba i lah ei in ïarap beit. Te lehse lada ka dei ha ki seng longkmie, lehse ka dei ha ki sordar shnong. Te kumba mynta nga lada im don hangne ruh, kumba i la dep ban bthah lypa ïa nga, nga kwah ban pynshai ïa i sordar hangne, lehse i secretary, lehse ki nongkitkam shnong hangne, ba kim dei ban lehraiñ, lehse lada ki nongshong shnong ki wan ban ud, te lehse na ka liang ka shnong katno eh kin don ka phone, hynrei ki dei ban, lehse ki la don ïa ka number jong i Bah Eston Singh Jana Nongbet, kin sngewbha ban pyntip ïa i, namar na ka liang ka jong i in ym lah ban, im ju don shisien ruh em ka sngi ba in kyrngah, hynrei in ai beit ita i jingïarap jong i kat iba lah.